Paralok baroh, hashwa ba ngin sa khyllap ban ïehnoh ïa une u snem uba rim bad ba ngin sa pdiang pat ïa u snem ba thymmai, to ngin duwai ha U Blei ba un pynlong ïa une u snem ba thymmai uba suk ba kmen. Bad ngin duwai ruh ba U Blei un ai bor ïa ngi ban pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh, khnang ba ka jingim kan long kaba thymmai. Ngin duwai ba U Blei un ai bor ba ngin klet noh ïa kiei kiei ki jinglongrim jong ngi baroh. Kam pher la ha ki sngi ba la leit noh ngi ju pynsngewsih ïa U Blei da ki kam ba bun jait jong ngi. Kam pher la ha ki sngi ba la leit noh phi la im kyrni ha ki jingdih buaid ba bun jait. Kam pher la ha ki sngi ba la leit noh phi la pynsngewsih ïa ka ïing ka sem lane ïa ki lok ki jor, kumjuh ïa la U Blei. Hynrei kane ka sngi ka dei ka sngi ba phin duwai na ka bynta kita kiei kiei baroh ba U Blei un pynthymmai noh ïa ka jinglongrim jong phi. Lada ngi kloi ban duwai bad kynmaw ba U Blei u long uba kloi ban map ïa ka jingpalat jong nga jong phi. Namar kynmaw ba U Jisu Khrist u kloi ban leit wad na ka bynta kawei ka langbrot kaba la jah noh. Kumta ruh U Blei u kloi ban map ïa nga bad ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka ong, namar U Blei u long ka jingisynei bad ka jingmap ei.